Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but Shipai % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka Pynbthei ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Ngut ki Shipai ka Pakistan ka Kyllon yap hagajing Shahiyar thama haki arti ki jaka haka Baloch Liberation Army. Kini ka sengle no klahir thama ki Shipai jang ka Pakistan ha bolan bat hakech. Hagajing yar thama ka Baningkong ka Special Tactical Operations Squad jang ka BLA ka Pynbthei da ubam IED da remote de ka kali ki Shipai ka Benang Yat Linti jang ka Bolan District. Haga diga jing Pynbthei bom kladan kal arngut ki Shipai ki bayap bakin thop with Special Operation Commander Utarik Imran baru Subedar Umar Farouk namar bakakali bagi Shipai ki syong kala praphom. Sahakwe part gajing hiar thma ka BLA kala Pynbthei da remote haka por bagi Shipai pelip bom jong Pakistan lani ki bom disposal squad kilet wen pelip yo bom hakulak tigran hakech district. Ka Pakistan menta kadon hapadeng gijing namar bana lor bakadon hapadeng gijing kenat bat ke India ka Shahiyar thamaru sahai ki leno hakari la jong.